parlok kat ba pidang pej ya ka final jong ka World Cup kajing yele kai kalong ka ba itnat bat ka ba syong shit ba uwe yu player ule ya ka ka ba kampalat kumta uwe pat u player na ka uwe pat kaliang ula sedang ban bitar ki player kila sedang ban ya kaja ki paj ba ki perta u referee uwan syabadon kine ki ba ya kaja usim ya ka uwe ka benta ka barit na ka pela jong u bat ura ya ka bat kata kala bandai ka yellow card ne ka red card ha kata ka por barok ki briu ki snautu u player utip pila syak maham lani pila hap ban mi no hanrai pitip ne ba menswa kane kam judan dan yellow card dan red card bat kane ka jingale kai ka bangi i pha ha gine ki sni ki ba menta kajulong kum kajingya kaja ka ba krautam na kadau ba kimdon ya kine ki arteli ha ka football ha kene ka por ngin yo ban ya pej ban nga kumno kine ki kat ki lawan bad u bala sedang ban penwandur yaki bad balai tang arteli ki rong kila ban pen kala ya ka history jong ka football kane ka dei ka jingya thu khana jong ka wei ka benta ka barit hanrei ka bala pen kala ya ka jingya le kai ka bahe tam ha ka perthai ha ki por ki ba mensua ka football kamlong kumba kalong menta ki referee ki don bor ban pen sitom ya ki player hanrei ka jing kalong kumno ki player bat ki paj ba kin tip ya kata ka rai jong referee kam tam ha ki por ba ka jing le kai kalong ha pedeng kiri ki ba pher kajing kalong ka ba kraw ba namar kawai kari ka kren da ka ktin English kawai pat kari ka kren da ka ktin Spanish bat kawai pat ka kren da ka ktin German bat kumta terter habau referee u ong pisha penmi u player ula ban ong ngam sngu thu bat ki paj ba ru kim sngu thu u kren ya ka u sya maham ne u syabe namadan kumta ka football ka don kam ya ka wei ka dak ka ba barok ki briu ha ka perthai kin sngu thu ka jinge thu khana ka sedang ha ka FIFA World Cup sijar khandai spa nriu phun riu ha England kadai ha ka jinge le kai ha pedeng ka England bat ka Argentina kalong ka jinge le kai ka badap da ka jinge khaja ka jinge le kalong ka ba shongshit ki jinge kren ki jur ha pedeng jong ka jinge le kai u referee ba kerteng Rudolf Kretling u sim ya karai ka ba kraw ula penmi ne be no yau kapten jong ka Argentina u Antonio Ratin harai ka don ka wei ka jing ka ba kraw ba namaru referee Ukren da ka ktien Jerman u Ratin pat Ukren da ka ktien Spanish kim ya sngu thu Ukren wei ya wei u Ratin ula syupej persya yau referee ki paj ba ki bitar ka jingele kai ka sange la kumno hadu 10 minit hakito ki por ka ka bajia lau player usya maham ne usya penmi no amdan basngau thu kumta kala don kata ka jingya kren ka jingya nia ka bajur hakito ki por tat hadu balawan ban be no yu dagi kenja security lane gi pulit hakito ki por ha ka to hi ka sngi ka perthai ka yo ya ka jing hi kai ka ba kraw pha bat kata kalong ba pleng ha ki jingele kai ki ba he ka don kam ya ka wei ka kentien ka ba baro ka perthai kan la ban sngu thu ya ka kumta wei ubriu uba kerteng u Ken Aston uba de referee baru nong penjaj na England hadin ka jingjia ha ka World Cup sijar khandai spa nriu phunriu ula sedang ban perkhat kumno ngin le ban pelong ya ka rai jong referee ka basyai ya baro hadin baula perkhat bah ka jubab kamwan na ka football hanrei kawan na ka surok ha ka wei ka sngi kat ba udang yai lenti upoi ha ka traffic light upe ya ki yellow light ka bamut yat husiar ne yat jai kumjuru ya ki red light kabamut sange badha kata kapor uyo ya ka jingmut
Wat pendan kam daki ketien haka football. Pendan kam daki rong. Karong ka barok ki briukin sngutu. Na kata ka cingmut ka barit. Ulara ya kene ka cingmut haki nong penjat ya ka football. Kumta kiru ki sngu ya hap. Ya kata ka cingmut. Nadu kata ka por la ka ya ka wei na ki benta. Ki bakrau tam haka football. Hadin kene ka FIFA ru ka la priang ya kene ka cingmut. Kalong ka basuk ban sngutu. Yellow card kamut. Pilale bakala kane kadai kacing maham yapi. Red card kamut. Pihap ban mino na kamadan. Kumta haus nem sijar kendai spa nyopeu. Ka FIFA World Cup. Ka balong ha Mexico. Lapan dan kam nengkong ya ka yellow card. Bat ka red card ha ka World Cup. Hanrei ka ba pela kalong. Ha katu ka World Cup. Amdan watang weiru u player. Ubayo red card. Hadin kata haus nem sijar kendai spa nyopusau. U Carlos Casili. Ubadei na Chile. U kelalong u player. Uba nengkong banyo ya ka red card ha ka World Cup. Pila ban perkat. Kidei tang kikat. Balai kilong ki ba kongsan. Hanrei perkat ba. Kini kikat ki penne ya ka cinyelekai. Habadan ki kenrum keram. Kayada ya ki player. Ki pelong ya ka rai ka ba syai. Bat ka ba kham kongsan kalong. Ki pelong ya ka football. Kawai ka ketien ha ka perthei. Barok kawai. Walau player udai na Brazil. O referee na Europe. Ki paj ba na Asia. Barok ki sngut hu ya kawai ka dak. Kumta ha ka sin ka ba piyo i. Ya referee ba ura ya ka yellow card. Lane ura ya ka red card. Wat pej ya ka tangkum karul. Kan mau ya ka jingi tu kana. Kabadon shalendet jongka. Kan mauru ya ke jingja. Kaba penkulmar ha ka World Cup sijar kendai spa henru. Ka jingmut jong uken Aston. Bat ka traffic light. Ka barit ka penkelah ya ka history jong ka football. Hang nengi sngutu syai. Bateng teng ki jingmut ki barit tam. Kila ban wanra ya ki jingkela ki ba kraw tam. Ka football kamdei tang ka jingelekai. Ka football kadai ka history jong ki briu. Ki jingmut bat ki ki ba pelong ingi baro. Ban sngutu ladau deyu kasi neud kar. Uparang neud doyong. Baro ngi sngutu lut. Habangi pej ya ka. Hooj ngi tip ya ka yellow card. Ngi tip ya ka red card. Hanrei menta ngi la tip. Ya ka jingya tu kana ka badan shalendet jongki. Lada pikwa ban yo jing tip. Baper. Hakeleng ka perthe. Sngop ha ban like. Bat subscribe ya kene ka video. Kublai shibun.